buram yai ba arden. Bakat tu ketu ketinggalang menin kedai keba. Nah, kuak bangan da ai buram saya i namar ba. Ha kejai benriu jongi kebangi lap haria hadu kat ni. Kedai kebam la syuk ban mudur. Bahadu kat tu ba iba arden ni dang la ban ra. Ya kata kedingnya teli ha kejai benriu jongi ha keba. Kilawan adu na kitan nang kendong gimana jan gimana jengai. Bat kiba dawan shirhem kidalut hadu ka sengi kidalut hadu ka por kidalut hadu ka baikali. Bat kim ken ya kata kadai tang ba kilan no mensiam lut ya iba arden. Kat kejing i jonga ya iba arden. Mentang lalap ba pelan ngalet hayeng jong i ithok i ong bakinong soara ki seem ki darbar seem ki darbar hima kim shim la ajing tip ba lathang bat lathung yaus em kahima henry iba pawal ilawan sakhi bat ilayaro ekading thang seem bat im shim la ai kanu kata kadau ba lathung kum yaus em im shim pen i bala persya bat nang ta manta susu inang pen yalap nang pen bot nam sniu yau tumpa em marem dos em hana bau lilam ya kita ki jaka ki puta lilam ya ka MCCL menu lilam pen i ki sakhi katu ka bau la ai ka MCCL ru ka de ka jing rai jong ka darbar em darbar hima onom la ban rai marwei bat katuru ka deg ban nakabanta bu perhat ba on penmi no ada ka wei ka project ban siu ya ki pisa jong kitu ki spangut ki briu ki ba latrei ha ka MCCL ki bam simlayo ya katulop bat katu ka MCCL ka baladu na do ar hajar khan riu om dei ba pendo upa em marem dor so bha da burom mela ki parado parasnam la da pi ong ba pi ye jaj ban riu